Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam tagasngi. Ka Jubilee Rupa jong ka Pynthorumkhrah Constituency belalong MLA da uba AL heng kala penkut no ya ka Jubilee le kemenda ka jingle kai football bala penya ya ka unit BJP Pynthorba. Ya ka tiga jingle kai football final la pelong Hamadan Pulu ha ka baka club football night FC na maupat kala Iron Persha ya ka Laumali FC. Ha ka tiga jingle kai ka maupat night FC kala job ya ka Laumali FC dalai gol la ar. Hagatiga football Jubilee celebration final lawan play hi da uba AL heg MLA Pynthorumkhrah. Ba BJP unit kemashim ya kane responsibility ban pelong ya kane ka football tournament jong ka silver Jubilee celebration jong ka Pynthorumkhrah constituency. Like kuble pi baro ki official jong ka Pynthorba ki bala shimkhya ya kane ka program. Bat kula parra hadu berpoy se bakut mentagasi ke final. Habas dang jong kane ka silver Jubilee celebration hi ong bangin pengkut ya ka penlek pengkut ya ka silver Jubilee celebration da ka football. Dan naga daw ba kambyang ka tarik baki ai ka madan ke jongi yangi ngimsim la banle ya kata. Dan nagalyang ka jogata kamdi ke jembekla jongki Pynthorba kamdi ke jembekla jongi kum ka mandal jong ka BJP jong ka Pynthorumkhrah magadaw gede be jong ka madan jadi da gadaw ya ka closing ceremony ngin pelong ha ka nyau tarik jong u January hangti hapo langkeding bingi kebala penya da ka langkeding BJP unit ket pelong ya ka closing ceremony. All the best. All the best.